Khublei pi ki paralok ki bi ki janga mentagasi jingsdang ya ka session ka bathamai hagaba in pule ya ki katto kat ni kilanong na katin jong blei ki paralok ki bi ki janga hatu sngew kumba pi sakut haga jin japi kumba ga jim jong pi kalong ka bathli ni kat ka ba pi up kam jia haga jim japi but kata ka jingsuk jong pi ka pen sngew ya ka jim japi pa kalong thli ba pi sngew kenja ba pi sngew sakut kumba ka katin ko ong shaphang ro omkot shakhndeu ro omkot pinne sa asun pen sngew kumno ladangan ni thoi pi ba kata ka por ka bathli kimde ki ek basnyu kumno ladangan ni thoi pi ba kita ke long ki jingsdang ya ke ek bathamai tongin pe ya kata kata nong ka banangkong jong ka bible ka genesis ka nong ka banangkong ka ka bangilap hapo jong ka ni ka nong bat ka ka bangilap hapo jong ka ni ka khot nang ni shakmat katukat ni sngi shakmat in pe ya ki katukat ni ka nong nagkatien jong blei bat in persyang ban sngot ho ka ka khubor ka badan ha ka we pa ka we ka nong ka bangan sa wan raj pin takasgi man lagi por ka genesis ka nong ka banang kong ka khot ka ba ar kong kumni bat ka perthei ka long klem dur bat ka basuda ka jingdom ka long halor jong ka jingjeliu par mynsim ba kho U Blei udakhi halor ki kani ka long ka day 0 hashwaban stang uwan ka tong ka 0 ka perthei ka long ka badom bat ka bathli henry topek ka ek badan hangni mynsim U Blei udan lupa hangta bat up kumta lada fisco ba fitan hakata ka day 0 lani ka gm ka bathli ka gm ka bamdan jingmut war perkhat ba U Blei ujano U Blei sngap epi U Blei udan hangta bat udang pengkre ya ki bakrau bantre bantei haka jin japi namar U Blei ong tolong ke jingshai bat kata ka jingshai kalong kani ke jingshai kalawan hashwa ka sngi kani ka pen ya ka jimut ka bakham kharau U Blei ula ban ip ya kata ka jingkular lani kata ka jingkren hashwa ba pin yo ya ka bakan pau shabar un shwa ip ya ka jingshai bat hadin nang ta un sa ip ya ka sngi habang ong sngi long ka ka bangila ban yo ka jingshai ka ba U Blei u yangi kamlong ka jingshai jong ka sngi kalong hashwa ba ka biru kan yo ka hadin nang ta U Blei ula pnya klat ya ki ka tin U Blei ko ula thau ya ki pot kani ka bala kala ban long ka ka phla hanre kalong ka ba kongsan teng U Blei ban stang ya ki ka bathama U Blei u shimno ya ki ka barim na ka jim jongi U Blei ula ban shim napi ya u paralok lani ya ka paralok ka basnyu ka jinglong ka basnyu ka ba panmong pi lani ya ka jaka ka ba pidon hoi pila ban sngo si ya kani ba U Blei u penjengai na pi na kata ka bynta henry kane kamde ka jing penchitom kalong kum kata ka jingkedo ka jing penlong jaka ya ki ka ba khamba nang ta shushu ka tin jong Blei ka ong u ki jing thong ki lastang ban san henry ki hab ban so the tenrai ya ki thi jeng ki ha ka ta ka khandeu kani ka long ka jinghikai ka dan bor pha U Blei u kwa ban te ya phi na shapo hashwa ba on pen ya phi ka parthai dang te ya ki jinglong jong phi ban penlong ya phi ki ba kham khlai ki ba kham janai ki bala ban penya ya ki ki ba baha ki ba ulathmu na ka banta jong phi kumta haka jaka ba phin sngew thali ba phin kli ka jingli lanongan ponam kli yelde ya ka jingli ya U Blei ya ka jingli ka ka ba mi ko bante langba jong kane ka jingyat lenti langba jong kane ka jingkendo ka jonga nang ta ka tin jong Blei ko ong haka si ka ba saw U Blei ula shna ya ula thau ya ka sngi u banai ba ki kelor kila pen pau ka ka ba U Blei ula kular haka si ka banangkong ka pau manta kane ka hikai ngi shaphang ka por jong U Blei lada ki ba phi ab khmi lenti la kham slem wat khuslai U Blei juslem u shutre haka plan ka ba janai ka jongu haka plan lene ka jingthmu ka jongi bat ka ba sngot nat kalong ba haka sngi ka ba henru U Blei la thau ya ubru la thau ya phi bat yanga haka dur ka jong hi uong tongin shna ya ubru haka dur ka jongi hi u klem ong tolong ubru henry ushna daladehi ya uta ubru hakadur ke jonguhi dagi khti jongu hakadur ke jonguhi kani kalong ka mat ka bakongsan jong ka jingiathuhkhana lani jong kani ka jingkren hapo jong kani kalanong barok away ka jingthmu jongi kamde ke ka bangi hapan wat
la thau lupa ya phi da U Blei hakadur ke jong uhi phimdei uta uba kiwe ki bruki ki ongba philong kumta philong uta uba U Blei ulo ong ipi ba philong la thau yangi na ka benta ka dau tang bangin shulong seperti kumne Henry U Blei thau yangi ryngkat bat ka jingtmu barok kita ki jingiathuhkhana haka Genesis shaphang jong ka jing thau barok kawai kalong kum ka jing penya ya ka jingim ka jong phi ka jingim ka jong ka pen iba wat lada phi kendo ya kita ki por ki ba dom tam jong ka jingim ka jong phi ka jing kela niki por ki ba kenja ki ba jar U Blei udan ka jingtmu ulong uta uba ju pendep ya ka ka ba ula stang wei uba U Blei ula kular wei ba U Blei ula stang unsa pendep ya kata ka ka ba kular ya kata ka ka ba ula stang Henry kadon ka jingkhot jonga ya phim takasngi shim shwa ya ka por pe kendet un pule ya ka ni kalanong Genesis lanong ka banangkong na ka banta jongpi phai shala ka jong ka jim ka jingiathuhkhana jong ka jingpi but shania ha ka jingtei ka jong kane ka dei ka jingsdang hagini ki sngi ke bansawan hagi video ke bansawan nyin iathuh ngan iathuh phi ya ki wipat ki banta jong ki lenong na ka Bible ka ka bawan hadin ba U Blei la sna ula thau ya ka perthe lada phila yo jingmento lengba jong ka jingkren lengba jong ka jinghikai jongam takasi war klet ban like ya ka video share ya ka channel ya ka video shaki paralok phi ka sngew kam ban go sngew ya ka jinghikai jongam takasi but lada fidang wan ha sin ka nangkong wanam klet ban subscribe ya ka channel but pinyo ya ka jingkur khu lengba ka tin jong Blei Khublei shibun ya ka por jong phi ngin sekendo phi lashai lani ha ka vipat ki video tada hadu ka por nakmenta ka burom jong Blei tungin ong lang amen.